Shubor nakaslem jong unong san hima. Watla ka Sonam Raghuvanshi kala de penkre lupa bad kilaingot ki paralok uraj Kushwaha ban penyap yo Raja Raghuvanshi ubade ukurim Henry haba kaletsa bad hashipara homestay kalale iet bha yo Raja Raghuvanshi kanie ka jing pen jing iet ka Sonam Raghuvanshi yo Raja Raghuvanshi kadai balayatho da utrai ka shipara homestay hanong riat uba Constantine renga ha ka jing ikendu bat unong sanhima ubalami nasyalong banyai kejat nadu maulakiat pendam dekar ban poi shanong riat watla ha padeng ka jing shet kasngi bat hiar ya uthiep ubajrong Henry unong sanhima ulapoi bet shanong riat ban lelum jing tip ya ka jing yat linti ka Sonam Raghuvanshi bat Raja Raghuvanshi kani ka jing hiar shanong riat ha ka khat lai trik ujiliu kalong bahadien baka Sonam uraj ubade usamla ka Sonam ringkat ki laingut ki paralok uraj kata u Vishal Chauhan u Akash Rajput badu Anand Kumri kila syakem haki pulit ka Meghalaya ki bala phla bakila thmu ban penyap yo Raja Raghuvanshi shanong riat Henry namar bamyo ya ka jaga ban bret ya ka medyap kila sange no ya ka ni ka jingpen kret ka shnong nong riat kabakinong jengok kai perthai ki sngotanat banlet namar ki kwa yo i ka jingking jri ka badan armala ka balashna de ki riu hendai bat hapo ka jingking jri kadan kawa kabakinong jengok kai ki sngotanat bansum Tementang adon hangne hakmat jongka shipara homestay apne ke jel enti ka bashit ba ka thaj ba ba khiar lur op ba hiar yekne ka tham na nawai namol khiar hadu ban poi hangne hanong riat banyat lang ba to ka jingking jiri mentang ila poi hangne ha homestay shipara ya ka Sonam Raja kilawan sa haka janmit jong ka akwartarek tikumta ginru hangne po nam tamen kendu yutrai uba Constantine renga bade utrai ba ai jakasa ya kitu arngot bat ginru menta namenta banrung ru to kamra basa jong Sonam banyak keren ru uba Constantine renga tementangin rong nah ne kamera ba yalam lemi kamera ba I Sonam bat Raja insa kan bar kano piong nomor sao ne nomor saw nomor sao sa dari kamera sa di kamera mo to ngin kalau ngin roh po to ti wan kado tarik piong baki wan sa ne buat yang ini aku tarik kau janmian kamu hane ki tia kanongot argo dangin te sebah ni kapor ba ka Sonam Raja ki bandro ne po kamera ti pi kan kan kamera pi ai wai kani de kamera argo dalam sajar mo ko kala biang ki yakiro ki kala biang ki biang ya ti kan baje pi mi hang kimi nang ne nang nem step ini ya kapor kumta lapo hindu nai na margi wantit yang khang san sitang tengi dang hitiam tu ti kawan aku tit khang por san sitang te kumta te na siulang ya ilok lo baki ni kong pan check out dok pe jadi register mo man pasan ta ban kaden ru kabil baki bam ya roti sob yim ni kram siu ti siu men step itu te kapisar ulong simikmi te ka siu da Raja hi kapisar tenga takmat setai itu te kawan ban nga kali yakiru ngau pi kuasya iko breakfast ai telong intention in ai kan ti kani ka kamera kalong bai kani dika suki kami jan dan bam ne kumno ki bam kani ka ri em pani ngi sibu extra bakin chat mobile em tu ka bam de ai bai ti po bar to po te ben no kami kamu da dawan samarway kat no da saru kat no kamera ni te simbai san spa marwai ma perhat men tu ti kumno ka biang kisah ne ka habaki la sim ya karon ti ong biang te ngalo nang kumno namar ke asah ni mo tiar ni kyon ran klambu tiar klambu klambu tiar tangga pla bakit din tu ora nang ta wai bakit di Raja kata tementang lapoi hang ne ha nong riat bang lapoi sendon hang ne ha shipara homestay kabang ayat lengba kan ke jingking armala ke jingking jri balong armala tementang lapoi hang ne ha shipara homestay bangyawat knang hang ne namar ba ki arngot Raja bat ka Sonam kilawan sa hang ne ha ka ar pu ardarek berkilami dang step ka ar prajarek temta ban kham tip kham panya walang ilawan kham selam hari ka jingwat jungi kalau hadin ba kinoto kubor kli kendo baru SP ba IBXM ile tho ba yau Raja
kasonam berkilai ngot ki perlu ki bonsa hang ne hanong riat kila plan men peniap hang ne hanong riat henry bakat ta ka jing plan jong ki kam shem la urlong kumta kila yat no nanong riat shamalak hiat bat namalak hiat kila chawai sodong tementa ban tip kampanya kumno kasonam baraja kila wan hang ne ngadon lang bat ini try jong ka Shipara homestay hang ne ha nong riat teba pi pen itule mi kerteng jong pi Mengadai ba Konstantin Renga, ngadai hi utra jo kani homestay, Sipara homestay. Te ha kapor tapi ya thule mengi kan obaje isonam bat I raja ki wan poi hang ne ha homestay jong pi ha kari ai homestay nge antara hatu kapor Sulawesi Teng san baje gila poi hang ni. Arpar tarik. Te nga ngadang don ha jing tre ha ngatri ha yi kan. Ngatri ka ka duli te iwan ubha tau de ugai bat ki arngut ki ong ba kini kin sa no te ki don rom ne em ban sa no te nga ong le cha homestay lai gali na ma le se don ba wan sa mo te na ma don ki mi ha yeng ne te kum ta la wan hi sa ni se yeng te ha pon riu baje em du ngala ngamit nang te na yeng na batre nga la wan sa ni sa homestay te nga sai ki jar ngang sai tim du te ngala yo I ba ki la don ha po kamera te mal kum ta hi ikimi don hanya jerong ngayo I yau tau gai ru bawan hang ni don lang hang ni bar gi yakren ngen te kata por ugai ru laung ba yaki ba la sai ke step hidan kam kai ne em ban wan xiao te kita gela jubab gi ong ba ni don kam la sai na mar ngi lai thu kalang ti yong in ban kam te khoi yong la pin ban kam te man ta ngala la ong la jan miet hi ni ngali phai no te kata ka por hi te raja ula sei ra pisa bar ayu au kan ban ya ikmiru yong kanu karum te ikmi la ong si hajar karum te ya bayrum la ai ai kasi bet nakakti ahi raja te nang ta kila kiu sa po kamera kiu sa po kamera te ukan nang taru ula mi nang ni ula le pai tapi ya thule mengi hapor bakil arong kamera kimi nem dang nem bikai chanesha jingking jeri hoi kata hapor ba rung sa kamera kimi hang le po hang ni po table ne ki order coffee te gilap ka kimi ta ka kimi yung long kimi khun kan kala pensiat ka coffee la ai coffee la di nang ta kimi nang ta gilai ka po double degar po beri ni kan namar kajan kalau tang army dom dan hi ki show pongan hi kan te ndala dum ki wan phai ndala dum ki wan phai nang ta ki wan keli pidon nyempa mayu te nila juba bang top skopasya katuka aminu te gelasya aminu bar ki order da roti sabji te nang di nang ta yom kilakin sini sejrong bar kilarung sa kamera te ngiru kita ngila pensiat da roti sabji ngila no pre bam yaki namar kidon ki wai kesu arngut bahasa do wai na po Germany bar wai na po Delhi ki bahasa kan ka lo nda haju karom lo ngala kajong karom kan te ki nirang set umta siteng ki wan order sa kita na po Germany ban na po Delhi wan order bam kiru ki order dau da kaja ban siplit kaja ban siplit roti ting set lang ta ya por bangai bam ru ngai nongkong ya uraja ban kasunam namar ba ki pamja ba kapor prasiteng man tu ngidap set tu kan namar nyoba je sedang mandum hang ni nyoba je tegi ko badan set tu entai prasiteng ngai bam tegila bam nongkong maki hang ni dan de bam tegila rung sepo komra tengi perkui kami ga em tu bar khon tu ngira bien sepo tengi ai pada sa kita gi wagi kes iya tapi ong bakil ami ha kapor san chiteng te kamot ki kersi pi san chiteng ne san beje san sidang kersi san chiteng kamot ki sumi ki ong kumno nong gila shake out nin ong ki om ta kan te ha kapor baki mar ngiyo jik tip ba katkum ka jing pra kita ki bala kem ki ong ba kita lang kita kelai ngoro kita langut ki perlok jong uraj ubla pa uraj kita langut ban tilang penyap uraja tapi yo jing tip kisah harum tam ne kham yo intip te ya hang kita gibreu nam yo intip ngacio iya ko po sosial media ba bau lokal kai senten po baloket uhiar ba ki ya kendu ya kita langun renga pada hang ne kham yo te tiba kisah kanu kayeng kisah kanu homestay ni ne se gidon bedang hiar nang siteru ngal ngam tip nga lo baki kham sang ni mo ngam la ban ong ne ban yo ya kita yo
Ti hakapor baki jong uraja bat kasonam. Kiwan rong hang ne pipa sanya don basanya. Mana basanya? Oh ka jeng san ka keteng san hiu raja. Raja. Karistar ta syai gak dah. Karistar minta tilawan cim ki pulit adu ka do tarik arpus. Arpus tarik man. Kejar pulai. Kerja. Arpusan. Oh sugi play abdai. Arpu nriu sinukong. Sinukong macam ha. Ti kai ka minta nomor bahadin bapi ki ong balami ka kubar balaja. Tapi yo jitip na kong nang no ba kini ki beri bonsa hang ne ha jaka sa jong pi ki jano ha sitang lenti pi yo jitip mana jitip pi. Na kalen jonga namar hang ne kadong long kaduna den wok. Tinggal yo iya ka mobile jong iwe manager ba de ba ki jai tepo ke house. Ti ki ong ba ki don arngut ki basah ka arpo artarik ba ki ja hang ne ki ba sito missing no. Ting open i ka yang hapen i kata kadur te open i yang haba open i ngong ngapet ya ki ong hari kini belum kasih ngobo yo i ba ku basah hang te ong te ngapet ngasiak ya keteng ba long bagi lapha ko ka krum om tu ti ki thok uraja ba kasunam ting kamare wut nang the na po ayu ke sao ti wan pe register hayeng tena pe sisa ka don sisa tela suba ba ka don ni tinga ong manager petip lem ya hapo ka krum ba kila sang ni ta kom tai ngapitin Ti ya tole mengilong ba hadin balaja kadang ka kubar ka mi ong baki kano ba de ka tanjong pi yule se kibara baki dan ka kano ong jaj pijaj kilo kano ikan ka tan hadin balaja bar bala lab ya kemet yap jong raja pisgo ko mo to ko por ba yule se bidan em gajing duk men sem ne namar ba ni hatu ka por le nga te ngam naman ong syu nga la long ko ba ka laking khli ngam la ban perkat ba kumnu ba kita ki wan nadu nak tina po Mandra Pradesh kidan kata ka jeng thu hang ni po noriat po double legar bar kisar hang ni hajing ha jeng pe jonga ba gidang sang ni thik along bai kumba silok bain do kimdan kata ka ka ba long kin yale mutlab ni kin yaklen khnyum ni kin yale kumim tai kan thik kumalong hi silok tu kimdan kata ka jeng ya thum ni yakan at ni kumum no khum yo i kata te ngaru ngam tip ya kata ka ba salendet jongki te hadu ba na la mi kata ka message ma hapo kai ya ki channel media channel bala layo ya raja nang tena po we saudong parking lot do tenali jonga kata ka jeng anut jonga ka balong balwat ngap site pe ya ki media namar ni dunan wak ngap ngalai pe nang tena ayu na bayon wak te ka jeng tho te ka bala palan mbad utu meraja ong ba ndai kis dari ya ka degi trai homestay hi basela mo basela kan ni ka jile na kenalang yang aru degi trai homestay hi utu no penjaya tu homestay ya ugai bad ya kitu kinong ai skuti ru sia kano te ong kata te ka bamla ban long ngi hang ne ngi long ki pre ki ba khoi ba suba ki ba long ki ba bhang ngi dei ba long ki ba sniu kat bawan historis ngi priang suba ngi le den akor borom ya nam ta jong ki te hakan ni ka klimat pade kapau ba ngi dan kti balik kumta tengah susi sibun lembar ngi ngimdon kata ka juthu ngimdon kata ka jeng le ai ngi susi sibun bat ko we ngong to tang ublai uba penjaj uba tip bat uba yo i te ula ban yo i ya kan ni ka ai ti ka hoble te wa lembar bakar kung gajing pla jong sonam bar kitu ki laingot ba ki ong ba ki mut wan hang ne na shelong ki wan hang ne riat ban penyap ya uraja tabaki umdon kamdon kejaka berat ya kemediap pisau kumno rai lada kitu kibru ke penyap raja hang ne kai ke kabanjia rai lada jia pakai gilap mediap hang ne kata kan ngapar khat ngapuson hade ngol lese abaki sang ni harum jongi lese kidan kata ka jing yasla lese kilai menmit ki ong ngelek sang pongat hapo double legar jia bagi penyap hapo double legar denga ku trai tinggal sai ni ka sinong noriat kira masnong kipai pasnong roh nilai sai kata ka jeng kalau ba hakmat tam bat ngasara kumyang ngau trai homtiru ngasara la sakte daka bodi ka an kum ta wat ya ki sinong ki thaw ro khoi tharai ti ka don ka susi ba thang ta du kata ta te kani ka kubar menta hadin ba ki pulik lap ki ong ba delang ba ka jing i jong u
pede ma albat pede baki ya lengot baki pelit kesang yok sai te trai dia ada mi albat pede mi i kena lengot trai ini pisau kum norai kadang angin sa umdom hadu mentah rai baki pelit ki yok sai lang baki jing tip jong baki dan lengot kare tidak ada umdan ba yoi ada umdan ba long balap ba ki lali phai nang ni sa tem mo te kamun kasino yung iro kala dan hajing ngau trai homestay rong alon hajing harai tengah trai ki tulit ki pulit ro kin sawan ban talasi ban le kini nu ki ayo la direct baik ha homestay jong i te kata kan ka ba pelong ya kata ka jingjia jong ki bagi wan adu nang thi ba ka kata ka jengmut ka ba ki wan ban ka dia lau jong ukurim ba ki wan ban mut ma penyap hang ne apo nong riat po double lekar Timenta ki pulit ki layo ban kem ya kasonam baki tu ki laingot ki betul keti bat ya urach ro ubadai unong ai boy basa sti cha indoor hi dalam hasilong te kai ka khubor jong pimenta lengbakan news tungi chiki ba bat syak sarkar pi kwa ayu ya kini ki sangot ki batmu ban punjab boram ya pi bade ka snong bade ka jela bergawe ngalaong haki pulit ro wasi apa ba ya kani ka kes ada nambar sini para ayo ya ubri orang teh kelas kelas siap ke berkhoi teh orang ba nalin jongi ba maki kide ban panmam ya ka ai bakala kide ban panmam lam kumta teh ngiru ngisa ka ta ka jing sanun nama si kentin nalin nyok niki bahaya ngasem ngikham yo ka khabar ba kanyang panmam yang i kum ki tra homestay ni ya kiwe de sekila ban la panmam mo ande hadu menta yang ini transi ngakram yosngau ni ki kram wan ha du hang ni ki kram ai ha ko sosial media na ka menta ka tu kasih pra mesti bakin panmam Timenta pi kwa ba urajau ba kanon ngong ka ya pi kwa ba un panmap hang ne kwa un panmap ha pi kwa pi menta kaji panmap de ngam na ong kata nama kalanti chani ba jangai ngam na ong ba unawan hadung ni kamlong ka basruk re la permit ha ki sosial media ne ha ki nugino ki channel kila ban long panmap tang man yosngau ya kanyang panmap na kasih para homestay te kai ka khubor menta nang ne sakmat kasno kan le kumno khna ban tip ya kiteres gilo se kiwan biang kan ya kalong gilo se nang pin iboy kai kasnong bat kai na leng tropi nang ne sakmat pin le nta ki tores kinwan hang ne snong jim khna ban long basangai nalin yong te mentang ilas namal ka ba nadu nongkong hi kampan jujia kampan julong te ngim dapoi berkat kata mo ada yang mentahi nali yang jongi kita homestay ru ngin hap strik bah ban nali kasino ru kin strik bah hi ban kin sale bah ya ki ne ki bade ta po kit kautar makin persan ki kateng kin hap tho sai kateng ba nang kanono ka jingjia ne kanono ka jing sosi ada kisyak tekin lap ya kata ka jing sisa te kai ka khubor mentang kali mene pimpat ai ka khubor ja ka sarkar ya ka pulet haba ya kini ki sangot kelayo kem ta khubor jong pipi kwa ban len ba penstom dak ai ka kalat ka ai ka kwa ban penstom ki kebenongkong ka jeng ai kublai sibuk ya kini ki ya ka polis departemen nasora ya kitu belayarat na po selong ni na kitu ki kitnat jing arab barkhoi bawan na po jowai ni na ki liang joki kai na ki liang joki sinang barkhoi nasngo komen sibun ba kini gila yarap lam banwan nasngo nam tayo ki ban kamtab ka polis departemen ki bratri sitam ban penyo ya ka sabut ke ba bahatam ka sabut udah ke ba bahatam ke ba kram ba takti manu ru henry kadehi ka sonam balak takti ya la ulok ujong ukurim te kata ka khubor kalong ke ba sultanat tabang sukwa ban pau khnit kum kini ki ja jinjia kum kini ki jing thmo basneu naki wegi state naki wegi ri nakwa ba kinom jia ha ni poka sinong jongi hi ha ka thain sora ngedang ha ba poka ri sora baro hi baro kawai bat namkwa ban jeru ban ketho kaptan ya ka state jongi state Meghalaya namkwa ban ketho ya baro khoi ba de ha poka state ya Meghalaya te kumle shibun ba rengai ka por ka jong pi ba plat ban kitbok ba kani ka kam jong pi kadang batang kajingwan kitores bat ni na kitbok ba pindalong kibru ki ba loy badang patang kelut ya kitores nam ta ka cuman to jong ka jela jongi pat kani ka weru nadu kani ka jingjia
kaba lapan pa po gi mesial tu dia mo dan kiba booking hakini kisi kuman sisi la booking balai kita terus ki tang supai ki wanang ti ki obade ga si para homestay kila keran no bade tip ka ga thu ka ga jemut na marang na man tip kata let's say ki tieng ne let's say ki smi badang chuje kumne ne kadon kata ga let's say haki news bahagi kahaktin hindi kila kantos ni kani ka si para homestay ru ngam tip kata na ngate kamnang hindi ka wada kahaktin english kalong memalahi ban su yakren tu nde banda ban batai sani te ngamla ngamnang hi katin parang ru te tang memalahi te kata ka ba nga i la ki jong khmat ban nga sngeu ba kiba basar aduna war kiba booking kila siu ka daban ci teng ru tang supai badai ka si para homestay kila kerat no pade kim sa su ang ni tip kila sa ai giong mentangin ngin cancel no bat ngin lai phai no tangata dong kata kalau kajin unong ni Dikerman bahkan dia kan laden bela yo kem ya sonam bar kini perlok cuka kan khudno kan ka jumod dos no ki bro ngit skam ya kata pitan jika bani kata oh ya kata ngai skam akerman ya kata ni kerman namar ba kum kini ki brio ki long ki brio ki ba don kata ka jing smusniu masuk penbut nam ya ka ying ka sem ka jongi ka homestay ka jongi te ka bamla ban long namar ngi han ngi long ki brio ki ba pha ki ba khuj sim ki ba khlui sim ni yakren nak tien ka ba kenjai ngim don kata ka no ka tien ka ba ngin pen et nam ta ki turis ngi yalong baik kum si para ndai ka jing mudur ha kani ka banga ai ka sa nyebut si para ru kani ka jumut ka we ka thong balong la phiwan unu turis udeu foreigner neu dakhar neu khasiru hang ni phin yalong kum si para kenong si para ndai ka no semua kata ka aku lu shibun pa tak